sayang Jesungan ikut gayon Raikin pratupen nalaga jong kake Ai bor nadu men tayala devan ple Kajong nang du langaken kabakor nang sayang Jesungan ikut gayon Likom gayon, holikom gayon Likom gayon, holikom gayon Nang sayang nga Jesungan likom gayon Nang sayang nga Jesungan likom gayon Raiken rat mete pangaap sem Pat hapot kado nutwan menta gandem Timne on pai habadua shalom Nang sayang Jesungan likom gayon Likom gayon, hoy likom gayon Likom gayon, hoy likom gayon Nang sayang nga Jesungan likom gayon Nang sayang nga Jesungan likom gayon Ini si matalang ijing ruai bars pandri pupra Trai tuan bangker kuyangi Nagabor kajing aye Kijing kerkukong ulapa Angin menta tupen Te atrai menta ikerpa Yulapa Nito ay Nidang ap atrai nidang ap Parolang tupen temay Rangis kau pamedon hangdi Kat pangidang yaseng lang Syong bati batu yalamku Baro parto pententang He atrai menta ikerbat Lulapahan itu ay Nidang ap atrai nidang ap Baro lang tupen temay Rai hami ni ay di baro Lepat men sim iyaden Bacing di jom megan yai Nang hami jing sup isyen Te atrai menta ikerpan Yulapahan itu ay Nidang ap atrai nidang ap Paro lang tupen temay Rai tos ngau jing duai jom Da jing icha megi pai Naga ke jing iste jom me Napa jing kerku doai atrai menta ikerpan Yulapahan itu ay Nidang
Ini si matalang kejeng ruai ke ba san spotlight pun rio. Don kahima ba pernai ka afhalen de tongkil o Iru punya geleng sound dong kiala Bagi hiki ais ter ban pencacuan jongka Namar jingwan kahima kalanang can Buka jingwan kahima kalanang can Buka jingwan kahima kalanang can Mensing trong na tu bên coi Namar tu roi kan saril bau sin Haga burom pun sapau Kahima hang te daga burom kalana yai penre Kakwa hir ba unwan punong benir Ban pelayangi na jing nong rau bangi la sha shitong Namar jingwan kahima kalanang can Buka jingwan kahima kalanang can Buka jingwan kahima kalanang can Bensing trong aku benkoy Namar turoi kan sabil bau sim Haga burom pun sapau Ka pertega nang ring swai da ka ba atiwan trong ka Do tu trong kiki no yan da ching shep ting Tu ya lap ya kahima tu ngin pe tega jing wai Ta ka ching man kahima kalanang can Buka jingwan kahima kalanang can Buka jingwan kahima kalanang can Mensip trong aku benkoy Namar turoi kan sarbil bau sin Haga burom pun sapau Lok lada pik Suasa Kopra. lagi bob Buan sat hagas nam kun lang ron Wan ta shanya lut ha jing ai de jong tu Buan sat hagas nam kun lang ron Buan sat Buan sat agas nam kun lang ron Lapot lataw ya piba ro chi ren yeng Buan sat agas nam kun lang ron Nada pigo mutiu ko tu besu kai Ban sat agas nam kun lang ron Chinh sốc men chiu Din shem shi den ter chi yêu Para sat agas nam kun lang ron Don san Don sat agas nam kun lang ron Lapok latang ya piba ro chi ren yeng Tuan sat agas nam kun lang ron Abas mimi syat nan kokin sa syat men Tuan sat agas nam kun lang ron Namar bakti labang syong sukha buneng Tuan sat agas nam kun lang ron Tuan sat agas nam kun lang ron Lapok lata ya piba ro chi ren yeng Tuan sat agas nam kun lang ron
Ini si matalang kecing ruai kebasan sepasan huai. Lada pitwa banyo lad na kapo don borhagasnam lada pitwan borjiweng shoy banjo don borbabla agasnam don kapor borbatre Agasnam Calvary non kabor batre pela Agasnam kordon Calvary banlaj na ching meng baching wa birthday don bor Agasnam Don borbabla agasnam Don kabor borbatre bela agasnam Calvary Don kabor borbatre bela agasnam kordor Calvary Try jong kade kali ML05 AD San Reo Kandai Line Try jong kali ML05 AD San Reo Kandai Line Ngau Baha Ban Pelaj Dem Kal Wit Yakiwai Kikali Try jong kali ML05 AD San Reo Kandai Line Ngau Baha Ban Pelaj Dem Kadan Kejing Wit Yakiwai Kikali Bless you. Agasnam Calvary don kabor batre bela Agasnam kordor Calvary Shakti uji suruh simbong tuku don bor Agasnam Agasnam Don kapor batre bela Agasnam Calvary Don kapor batre bela Agasnam kordor Calvary. Ini si matalang kecing ruai bars pakandai puah. Haba atkai ikam jong minga berkah gandung ada na cimring go bakau na ikiku na seuju berkah geleng saudon na borjong minga pamusin jongna menusin jongna toyar ya ukrar elong bakau menusin jongna toyar ya ukrar elong bakau abangaya tembaki lau balau san nganyo jiwa siu tiang isim mudi naga ulu
lòng bạc cầu bên xin trong ngã tôi ya rồi ya mê lòng bạc cầu mê lòng bạc cầu haba ule tu kun lung den nur pan pa ka di ban she kan gut ngam la inta akadikta chingit ka trong nga uba usha uya ban telan paranga men sing trong nga to ya ro ya uba mê lòng bạc mê lòng bạc nên xin trong ngã tôi ya rồi ya mê lòng bạc mê lòng bạc nên đã ôn quan hợp đến chính đi xa ban lệ xa gì nàng đi ya ngã ya utamu kaya rokan yai sawa ngan benaru mulai ulong bakau bensin jongga toya roya utai melong bakau bensin jongga toya roya mê lòng bạc cầu mê lòng bạc cầu haba ule tu kun lung den nur pan pa ka ni ban che ang gut ngam la inta akadikta chingit ka trong nga uba usha uya trong ngã tôi ya rồi ya utai mê lòng bạc cầu mình xin trong ngã tôi ya rồi ya utai mê lòng bạc cầu anh đã utai tuần văn hợp đến chính ban lệ xa ye nang ni ya nga usha ya ukagu kaya rokan yai sawa nang benaru mulai ulong bakau men sim trong nga to ya ro ya utai mê lòng bakau lòng bạc cầu bên xin trong ngã tôi ya rồi ya mê lòng bạc cầu mê lòng bạc cầu Nirwai jirwai khoros khatsa O ya ro you play pula ben em yanga pula ben em yanga ya te da lagi gupner pula ben em yanga ba kum ta ngadi ja yang hak mat trong ngan yai ya ro ya ha akhir dasmi ngan yang hak mat trong ngan yai ya ro
Tuhan nama tahu berumur. Amin. College Sekretari jangka Assembly kejongi ban pensengau ya ka program ka wete bat kene ke jingseng hakene ka janmit. Ruben Murtor ketika program nam ta ketika jingseng hakika janmen riu siteng runya uji kumtu ngelio e jirai menremelsim naga balang presiden Mosud nginio wani lam yu jingseng Murtor nong pole berduai Reverend S Imsat nginio nongkren Reverend HL Kongwir nginlum ji engu bat kadang lum ji engu nginio lagi arli koyar kebanang kong naga balang presiden nong kaseng kabar naga balang presiden lumparing nginio aging penbena bat aging penwai To aingu yau trai nama long wabha na bagajing isnei jong u kabom jukut. To aingu yau blay jong ki blay na bagajing isnei jong u kalong bom jukut. To aingu yau trai ki trai na bagajing isnei jong u kalong bom jukut. Ulay ngker kuyengi nidwai. Kerku ablay kena kejing seng kejungi kena kejan mit. Bagan ni upay langi don ikaban mane ban yero don buram me. Ban sengap ri kekubor nagaktin jong me long bau syek ri jong me. Jabang lepen bej hakan kejan mit. Kerku ke baro. Apa long kamon ka jong me. Mun sim jong me yo ya ayu pedeng jong ni. Belum sengeu ini. Vì cái mà mình mòn như bạn này, nghe cái chứng đoại trong ý, này vậy bạn cái tên Giêsu, Amen. Nhiều tên nghe cái chứng sẽ kỹ lang trong yêu lấy, trong nhiều vài lang cái chứng đoại các bạn ars pa lại phụ khinh đái, và điền cái này Reverend S Imsat Insa, lên cái tên dòng lấy buộc cái chứng đoại. Ale phi khôn lấy đã chứng comment tôi nghiên đoại, bạn pensawa chứng ý lấy. Sau dong ka khet utrai ngin nang ya seyon itu nat jong utrai ngin nang ya tei seyon nong ba khu jong utrai barok kit khot ka jing rwai ka ba arspa lai pu khandai Pi kon do blay da jing e nyong in ran ban ben sa wa jing e u blay ban ben sa wa jing e u blay now dong ka can do try sound of God can do try ngin nang ya sha seyon iten nan jong u try ngin nang ya sha dei sha yon sha nong Baba ko jong utrai Piki kon sem neng Doka đều nam yem wan Ben na kerteng utrai Kaleng Ben na kerteng utrai Kalem ma ben reo tim you try ba ben reo tim you try ngin nang ya sha seyon
trai nghìn nam ya cha đây cha se yon cha nong baba ko jong u trai ulum se yon bandam damburam jong u nam ngên ya halen dik sian lam ngên ya halen dik sian lam manoi rib neng pernai ban pot rib neng pernai ngên nang ya cha seyon iten nan jong u trai ngin nang ya cha dei cha seyon cha nong baba ko jong u trai yeng wai tiang kan basha prang nang lem ngin nang ya shakari utran ngin nang ya shakari utran riba tiang bom jumlan riba yang bom jumlah ngin nang ya cha seyon iten nan jong u trai ngin nang ya cha dei cha seyon cha nong baba ko jong u trai. Misuai ka panginia pai ka play ka ching tuai. Tunginia shot score ka tu ka ni na ka tien ka jong play. Ka tien ka jong play ka ong. A tu aingu how try. Khot karpat ka karteng ka jong u. Tu penai ka jing le jong u hap deng ki kenja pen rio. Tu ruai u ruai ka jing ro jong u. Tu ya keren sapang ki kam ki bapla jong u baro. Tu le thau buram haka karteng ka bakhu jong u. Tu ai bagan kemen ka do nu kita ki bawat yo trai. Tu wat pi yo trai badya ka bor ka jong u. Wat ya ka khamat ka jong u. Halaga singi. Nga duai nakabanta jong ki. Ngam duai nakabanta kata ka perthei. Henry nakabanta kitu kabamela ai hanga ngelong nakabenta ka jong me baro kini long sitli kum hame ko kpa hanga ngaru hame bakiro kini long sitli hanga bakata ka perthei kan yo ngai bala pha mami yanga ya kata ka buram ru ya ka bamela ai nga ngaru ngala ai ki bakin ya long sitli kumjo kumbanging ru ngia long sitli manga ki bat mame nga bakin ya long ki bala penjanai ha ka basitli bakata ka perthai ti kan yo tep
balapa mami yanga bat me mala i yaki kumju kum mala i yanga kum tati ko heba i jonga kum malakas ngi pila ko ngu om tang hakmat ke jonga rei menta kham tam e hakabangam dan hakmat ken tu trei dap no yaka jing pen em jong pi daga jing ting bat ka jing khanju namar dei ublei bala trei po jong pi yaka ban monru yaka ban trei namar ka jing sobha ka jong u to le ki baro khlem ki jing khnyum bat ki jing enia ba phinya along ki ba khlem jing ram bat ki ba loi ki khono blei ki ba khlem sha kan no pop hapadeng ka pating ban riu ka ba kan riang bat mau tulap hapadeng kita ki ba loi pi kum ki jing shai haka parthai to bleun kar kho uni rap igi habngila sha skor ka tin ka jong blei ka bangala puli ka por naga sti naga ba an maning kong chronicle nong ba khan riu khat ba phra khat we bat kum juru naga yo gospel yo honest nong ba khan nyo ka khat ka ba khan dai ka ba ar phu we hadu ar phu lai bat kum juru naga philipi ka ba ar khat ar du khat san to bleun kar khui ngi ni sha skor ka tin ka chu ni pendam hau blei ka ching tuai ni tuai ablei baruk pa ujongi bhapning melong ublei jongi ublei badon bor lagi blei baro melong utrai bat ki trai usiem jikisia nyai ngu em ko kadrat bis nei melong ru mami ublei jongi jongka assembly ke jongi nyai ngu ru em ko trai bis nei bangi yo e ka por ka ko dor kana khaliman bangi yo bani lum langkum ni bat ban rong ru kana ka yeng ka kentang ka jome bangi ni so lang ka wei ha ka jing shakri ka jogi ia ka kerteng ka bakhoi bat ka badan bor e ka jong me utrai bo play jogi trai bis ning ai ngu me wada padeng ka jing telot ki babun ki jing duna ki jing telot jogi kom ki preo rei mel sha ing ile mer ka jing ai e ka jong me Jesus Christ yo e ka por ka bakko dor e ban mani me ko konran abli bis nei me iru yang ia ka clip mat kom ka assembly ni don na ka yeng ka bakantang ka jome ko konran ban pen pau ka jing sngu ia me ko konran bis nei e lingba ka jing lam ka jong me lima ki snam ki post snam ki balik no baro ni i ka sang ti blei ka badon bor ka jome wada ka lenti ka bangi de banyai ki kam ka bangi de ban trei rei ni i ko konran ba mem shim la ino daga sang ti blei ka jome me lalong rangkat lembat ni nyai nguru me atrai me melalon kat lebat ngiru le mereka assembly ke jogi ka bangi la yo atrai bani lum langkum ni bani kenduk lang hang ni pendan myong nadu menin ka jan miet kani ka sngi borok ko wei ka bangi sayo atrai la shai ka sngi hadu ka sngi ka jing job thiau ka jome ka sngi ka bakrau ka jing job thiau ka jome Jesus Christ kan rat bis nei ngi tuai khamat jome kani ka por ko ma melalon kat le magi snam ki por ka balik no melalong rekat ap trai bi isnei na do menin ke chan miet menne ka sngi na do mangi ki rang ba hadu ki long kemi nyu i ka sang ti blei ka badon bor ka jome ngat nget ko kan rap isnei be men yai long rekat lambat ngiru kum ju ye ka miet bor shi miet bala shai ka sngi bor ko wei bat kum ju ka sngi ka bakrau ka jome ko kan rap isnei ni tuai ka pang ablei la da long ka mon ka jome mamen penyo ingi ka mariang ka bakhoi ka bai tanat maka nom long ganu ka jing pen wet no slap nikal air rei kini baro ngi shani ame ko trai long da long ka mon bakhoi jome in yo aban shakri la do ya ka kerteng ka bakhoi ka jome at rai bis nei mi iro ingi ka clip mat abnge don lang kum ni ha ka ga yeng ka bakan tang ka jome ni da duai ker pangru a kan rat lem ka balang ka jome yang ne pendanam yong ka bala pediang ni ka jing sai ni duai ker pang nam ti rempai ke stan paro able bis ne ai ba ka jing shakri ka juki yangi kalong ka jing shakri ya mening kong e ko kan rat ba mena ye ker khui ki ko wei pa ko wei ba ka balang ka jome nang san ha ka mat ba ka men sim ro kum chu kan rat ni duai ro skin tien ka ka jan miet ni don eu shakri jome i pastor ban sa ai ka jing kren ling ba ka tien ka jome ni duai able bis ne kum ba me ju yai pendan kam ni ki por ka bale no baro ngej ba menom ino ai iru akan ka jan miet
maka kubor ka bangin sayok sengau leng bajung kalong ka kubor ka badai men sia mengi barok ke badan kliman ni dua irus kenten ba menyalami ngi ka assembly magi senam ke banwan barok ku kan rat sne pedang ki kam ke babon ka bangin nang yo bani trei manang pentelun ni ka kam ke jome sengau tu ku kan rat klem da ka bor ke jome klem da ke jing pen sat bor ke jome ku kan rat sne Yenom la man ya chaprang haka jing syakri ke jungi. Ya rap ingi kum ka assembly ablay mengin kami tang semeu trai pun penem jungi Jesus Christ. Dai tang mamiu nong pelong nong panjanai. Ya ka jinget ke jungi ku kenrat. Ayu ngi nong hakmat jame ku kenrat ke kapor. Ngai ba meju syak skor ke de jing tuai ke jungi. Nama raba ngi tuai de ke jinget. Haka kerta ke jong trai pun penem jungi Jesus Christ ngi tuai. Amen. Je poi bentaban se skor kwar krin dong blay na store it's el kongwir. Diat so it's el kongwir de store dong kan nong jeri nong po presbytery sinot semi de ngi sudon bok sibun man yo yeng ni por man long nong kren man ai kwar krin dong blay. If so kongwir ila long ru secretary jong ka KGP Assembly hakis nam ke berdap nang tai long ru ex moderator jong ka sinot sepni bal yusi menta gibun ki kam jong ka balang lu blei lu pendon kam I haki menta per dengan ku por syo bangin sayo ngeu ka kubor na minir wai pat ke jing wai ka ba chi spa lai phun nyeu ke jing wai ka ba spa lai phun nyeu Hadin kita ipstor ni sa simya kan kumta. Pa atrai la jing sawam ta de ka bor ba kraw. Banyale ektin jong me sya bubriu umla kan pau. Yai kleng ding bneng thang ka baman bad jing meng. Baro artli kit khot ke ni rai ka ba sis pa lai punya. Paatraya la jing sawam mentandaka borbakram banya le ya mektin ja me shambu bre lakan pam dei kelem ding moneng thang kam boma ban jing meng thang kam boma ban jing meng Kapten jong mekala biya ban ya lam sha kon ka klam long ka jik shai long on ban itu ba medabang din mane long hame kom hakane angin le kom hakane angin le Tôi nghe lời show play cái chuyện đó. Có ba chúng yêu vào bên anh
bolong turai ki met ki musim ke jogi uturai jonga kamu turai jonga kasih jantia Presbyterian Assembly ngai ngoi ma blai bi ke ni ke jan bet ba me lom langi kum ki khon ki bi ku siu spa ke jome monon sipor ha ke ni ke yinga ba kan tang ke jome ko turai hadin bangi la yo ban ye kren ban ye phliu jimot man shime ke je kut ki je rai ro halor ki kam ki ba khrau ki ba kan tang ki bangi song tho ko turai ki ban long ke jingker kho ya ke assembly hi bar ko wei ha ke ni ke jimane ki shakri ko turai na lor ke jing ro ke jing pun don puram mi me ni don ro ya ke tien ke jome ke bangi don ban shashkor ke ban don ban kren hap teng jong ye tra mele ibet ban yang le jong shakri bo ret bo tlat ha ke ni ke je ka ga ba kan tang ulong ai ru em ko turai ukur pati ka jingi snai ka chobe ba man ngau snai ban bu ka tien jome ka sintur ka cho ban peloi utang ka tendong jo ka jing sawa ka padet ko turai ka kubori ka no ka bo wan na me ko turai ka ban tai ka ban pen shak bori ki khun chome bagin ye kelma wi kular ki ba thiang ba kular hangi kum ki khon ka chome it wai na ba ta ka jing seng assembly Kejila perkat kami berang sa jangan lai syal kisi menjarap ko turai. Bangila ban penyai bejer bangila ab lai ban pendabi kejing bejer nanti. Baban long kejing kerkhun kam tak assembly paro ko wei. Ket mau na kam tak kejing seng ke sngi ke jong turai kham tam ko turai. Habu pailang na keleng juga assembly unwan ban syakring pendon borom nyambe. Itu wai ko turai sos ai ban ai ka beneng ka barang ka besai. Bangila ab lai ban mane ban syakri me. Klem kinu kejing thut kejing wet. Hakan kejing seng hak ne ka balang presiden pendang umyong. Sngo ko turai kejing tuai ko changi. Ipan kita teng jong Yesu. Amen. Reverend Mortor, kinongkit kam jongka kasih jantia Presbyterian Assembly, bar kaji seng kentai KJP Assembly, ki pastor bar ki pastor. Ki badon nap teng jong pi ki balalong ki kpa ke jonga ki hinben bat ki para ke jonga ro ki dikhot ki delicates kan thop ye ki delicate na ka jing seng samla KJP Assembly ki dikhot jong ki artli ki kwaya ki para bangai ki bi na ka balang Presiden pendeng umyong lemaru pailang bal siu spa jong trai ki badon na ka jing syakri bat ki to ki bi yo sngauro kat bakot ka bor ka ne ka tiar persawa ha ka sedang nga pen pang jing songu yo play bo pen yo hi ka ni ka por ka bakentang bat ka bakodor bangila ban mane ban syakri yo pa ban sha skor ka khubor ka budon ban kren ding ye lang ba ka tien ka jong o ha ka ni ka jan men ha ka ni ka por nga shim ka bu Panai kuplay pi baro, hagar tengka pa imat ka bumsya job, kajong try parunong pendem ujong ni Yesus Kristus. Ngapan pauru kajing sngongo, kajing sngo puram, ya ka KJP Assembly, kapala ibet, ban pediang kajing terwaju ka nubsyan committee, nakabanta ban penyo banta labi nga, usyakri wada ujong try, kumuway ni kinongkran. Hagan ni kajing seng assembly kabalong menta kesnam hang ni hakabalang Presbyterian pendem umyok kuble sibon ro Reverend Mortor nagamenta kajing pini thu jong piyanga ha shwa pakan ai le kajing slok tien belai hagan ni kajing seng ki para bangai ki bi ka phang pedeng jong ji slok ka bang kwa bangni puson hagan ni kajan met bat kapan longru ka jing hikai ka bakan jam sim nakabanta yelete bat yengi lang baro ka dei shaphang ki kular jong utrai ki kular jong utrai ki ran sibun ki khot na ka bible ki bangila ban bu kum ka nong rem nakabanta ka ni ka subject ka bakram rengan pule tang na ki lai tali ki banta ka bangila ban syam kabanding kong na gospel ka jong Matthias kalau nong ka khat khandai ka khat ka ar punyo hadu ka ar khandai ka ar na ka juk ka gospel ka nong ka ar busan ka khat ka balai busau bat ka balai na gospel jong Matthias si kalau nong ka ar pra bat ka khat ka ar pho ngan ong biang si sin ki nong rim ki bala seng na ka benta ka ni ka phang
ki kular jong utrai ka baning kong kalong na gospel ka jong Matthias kalanong ka khat khandai ka khot ka ba ar punyau hadu ar khandai kalanong ka ba ar pusan ka khot ka ba lai pusau bat ka ju hi ka gospel kalanong ka ba ar pupra ka khot ka ba lai pho ngan pule ye ki benta ki bala kedau mentan ka baning kong da kum tang Petrus li thu baru la ong o hakmi ngila ino ye ki ai baro bat ngila yo but ya me haba kum ta ngin yo ayu Jisu teu la ong ki shisha na ong phi ba phi ki bala yo but ya nga ha ka jing pen thmai nau khon ubre un shong ka khat ka buram jong o phi ro phin shong ha ki khat ar ki khat ban bishar ki khat ar ki jaj Israel kabar ndak tau siem un ong ha ki ta ki besha khamon jong o to wan phi ki bala ka khu jong pa jong a to yo ka hima ya bala pen khre ka ni phi na men dang long ka pat the ka balai hakmi ro ngalong rengkat pat phi la ka sngi hado ka ba wai no kani ka pat the ki para bang bi ashwa bangin poi shaka phang pedeng jo ka yeslok to ka kan khndiat saphang ka jingmot ka tin kular lane jingkular rengkat bat katto kat netli kinuksa ka English khasi dictionary ka batai kumne saphang ka tin jingkular ka ong ka ai ka ba pen khmi dan ti ne pen kermen ka nong rim ka jing kermen ka jing pendap ya ka kular kidon ro ki baong pa ka tin kular ka mot ka jing ai ya ka jing penti kana ban le ne ban oble ha ka ko ru khasi bat ka mariang ka patu klabatai kumne sapang ka tin kular ka mot ka jing kongo ne jing menjur na ka jing khmi lenti ya ka jing pendap ya ka ai ka bal kular ne kren ka ba khado ngan batai sapang ka tien ngasot na ka New Bible Dictionary ka wan ki benta ki besakmat ka jongka ngan penwan ka tien khasi kumne ka jing kular ka long ka tien ka ba yaj bet klem ka no ka jing arta tien ka sawajam lengba unong kren bat poi shedu ki sko jo unong snap khana ka jing pen bai nadong shedong kalong ka bit ka biang hap deng jongki bat kalawai kidan bun ki jing kular ki bengi syai kular kum ki brio ni syai sotenat ban kular bat ki to ki ba ngi kular ro lane ngi ro aba ki wei ki kular ni ngau trang dik dik ban yo no ya kata ka ai ka bagi kular ngakwa ini bengi pek kat to kan ding kan nuksa ka jing kular ka baning kong kalong ka jing kular jong ki kemi ki kapai lagi jong ki khon ngakan mau bha ka por ki dang khna habadai ki singyo le ni ki singhat kidon ki kemi ki kapa ki ba kular banwan thit jing bam ne thit tiari le kai le ka jong ki khon pan ngakan mau ki parlok hawangia kendu abangi le kai men sngi janmit ki thu khana sarong ban lawan imei lawan ipan lawan imei na yo te ki sathit jing bam ki sathit ro i ka ta tiar ka bangala pha thit hna me step lawan kupala ne ki kmi janmit u khot ki le ki khon haba klem thit u ong ne uang khon klem thit ya ka tuk bo phila pha namar layap no ding ji jing bam la ne unong tiar unong di tiar ye le kai nget ki khon ki ba ple wat habasha thok hagi ki me pa kabar ka jingkular ki khon ye lagi ki me ki pa ki khon ru ki don bun ki jingkular na ka betal ka jing ki me ki pa ki don ki ba pendap lagi bom pendap ila ka kular ni thu ki ni thu khana hakapor ka bangini don gini pule school ngila pule katok ane syapang ka jingim ka jong Mohandas Karamchan Gandhi wangi tip hadien ku Mahatma Gandhi
Une haswa pun lek shabilat ban pule ye galong. Uha ban kular right li ke jingkular. Lum kumta ke kmi jong o kamsha setia pun lek. Par kita ke jingkular right li ke long kumde. Kabaning kong kalong bau nom di kia. Kabar bau non bam dok. Bat kalai kabalai pun pek si kente. Bat nyau yiki kum lagi kmi. Bat kum lagi hinben kipara kente. Nang tas kawai ke jingkular ke besar kalau ke jingkular ke jong samlai ke samlai ke samlai usamla. Kene ke sajia bah ke por ke badang yelang samla. Ngatengan ye thu ipi nga ye lok nga klem kular ai ruem ha ke por ke bangina yelang. Namar ke sung thu kan dai pustor. Bat ngatip katno ke bor ke jonga. Namar ke ta nga klem kular ai ruem. Ndai gidan gibri kiba kular ha ka samla kular de ka samla la ke samla yo samla teng ki kular wat yo bunai ro kata kalong jing sha pikan mau gitu kunyi tu khana lengkot aka pawar we so ha gi pawar we sop shapang ukling bat kapukni kato kunyi tu kana ga tu khana ka ong ba ka wei kapukni ka bala tlap daga jing songsi ka shong thap ngur hau ding than ram baru klieng, keliu klieng ka belai pi smoksi kan ne, kajubam, namar ngawat ya buriu ya day dor bat nga, hendrai ngam syam setia, jubab so klieng, tengah pila man pen syong suk syong sanya nga kalong, jubab klieng wong wa pim tip ya kajing klanjo nga, ngala ban ra ya kada kum bara ai kun siar. Katreyo namar kabor chung ko khanya do gata gata ten le syong yesa hakawe ke sing ong ki ken ka wan ra ka to ko phila kular soj heru klieng wan ra di knai bla sma hek ong ka pukni yo klieng kanemo ka sos kular jong phi yanga ong so klieng phila long temen kat ne phimpat song thu tai ka ta ro ke be kan ra Dang tas ka wai pat ka jingkular ka long ka jingkular yau blai. Pi don gi bri ki ba kular yau blai. Don ap teng ki ba pendap pat don ru ki bom pendap. Kadon ko ye thu khana chpa moi bri wo pang las bun snam. La di dawai la persang dot ki lat galen tiru om jam. Kum ta ha ka kut lat ha ka gi sngiu la le se ka ying mane jong ka blai ka jong o. Ba lat wai bat kular ab leiwong ladapan pen kia yanga ngan ai no e ka do ngan ai no e ka masi syapha pat kung ta hadin kata ka jingkurat ulami na kata ka yimande sisau la koi baru kun mau ya kata ka kular ya ka jong ka pelai ka jong dai namar bulong buri wasian bha ule kumne hakwa ge snio ule yalam le ka jong ka masi badura ia ka wei ni ki miau ke jong nlapo heyau kinong thiet ia kata ka mesi ki la kwan kli dor ia kata ka mesi ke jong ia ka mesi ke jong barula jubab i kumne pek chene wong ka dor ka miau ka long syajar tengka ka dor ka mesi te shitengka bat hawa pithiet pidai ban thiet lang baro ar lengok kinong thiet kum no ka miau kan song dor sia tengka ka ber ka masjid patang si tengka dai namar ba ibang ya kamar ki thiet la ka thiet baro ar bat baro ar tali ka long sia jar si tengka ha ka singi ka bobot ule ka jaka mene blai ungu ya ka blai uru angartan mei kane si tengka ka de ka dor ya ka banga ngaladi ya ka masjid pat kungta ngala pendap ya ka jingkular ka jonga ka bangal kular hapi ngilia kren kum to ka to kan ne shapang ka jimbot ka tien kular rengkat bat kinuksa mentangi ya phai no shaka pedang jung yeslok kata ki kular jong utrai para bangai ki don ki kular ki bau jisu ukular na ka mental ki jung ki nong bot ndai ki don ru ki ba shem kular gidai ban kan ma ho bau jisu khot ki senran
Syam kular pan ai ka spa ga haja juga di ka perthai. Syam kular ro yiki balarkin bud ya kinom pangsyo. Kinom jenjar syo. Berbagai jingim hakado kalau ka besuk sudah. Rai utrwa haki ka ding pra. Matius nang ka bakhan ri gru ka ba sao. Lukas nang ka khot gal nang ka thandai ka khot ka ba lai ong Yesu kum ne. Ada no ro mon ban wan na din joga. Ai bon len yelede but ra yel ka ding pna. But one word yenga. Pulero syapang ka dor joga jing long sunran. Bala tho gospel ka jong Lukas nang ka bakhat sao ka arp san hadu arp lai. Pada gospel Matius nang ka shipau ka khot ka ba lai punyo hadu lai bupra. Ki parabangai ki bayi ki misyurni ki bandingkong ki snau thu bahaya ka tam. Namar kata ki lep pikir bahaban pediang ki brius ka palang. Ngan sot ki jing tho ni ka God Christ to me. Kabalagan tho daw nong tho bom day na ka palang jongi. Ban kan bu hagtin ka si kom ne. Wong kom ne, utho kom ne, akas nem si jar pas spa Southway. Arngot ki missionary jong ka Welsh Presbyterian. Thomas Jones pala ka lok. Kila one boy Hakasi Hills. Hakas nem si jar pas spa Southpun riu. Lapen baptis nengkong ya ka arngot ki kasi. Bat ya kata lenyau kum ka jing sedang jong ka palang kasi Protestan. Ka jing roy ka lang suki hadu kata-kata. Nabar hapok had arsnem. Ka jing kiu ka jing don bri ko long tang khat arngot. Hakas nem khat praspa kan dai puai ka jing don ki krisan balapen baptis ka kiu syaka arajar si spa Southpun yau. Ka daw jong juski ka jing roy ka dai. Namar ka balang kepusian kebu ikan don ki perking hatu kata-kata. Jadi brio bakin rong syaka balang. Ki missionary haga bestang habagi wan hang ni. Ki terwa yau kres. Pat ki peniro hagi brio bakam long ka besuk ban bud yo. Ki dei ban wan na din jong ong ban ba ro ile ka jong ding pernah. Para bangai kibri kini kaji khuslai ka than na kini kisngi ka jongi kini manta. Nama don kibri ki bom pediang syo ikan ne. Kajing wan mi ka prosperity gospel dan ka gospel jeng kajing yo spa. Kabla sedang nadu ki spa dan ki snem si jar kena spa nyo pau ter. Lanai ka beli ju khot ru ye ka health and well gospel. Lanai ka gospel juga kot ka khia pat ka spa ka hajar. Ka perlong ki bri pat ngek ha ka jing hikai. Ba long kristan om dai syu pan pang man sitom. Om dai syupan duk hanrei bakal longga manu blai paborok ki kristan kin like ni kita kicing baro kum kit hot jong ka balang ngai ha ke jingir khu chong blai ha ka koi ke khia ba ka junan kam chongi hanrei ngim pediang bau tau blai yo bangi sekri ulong tang ulai long spa lane ulai jing koi jing khia ngi ma ki singi ke bakum kita ha ba ki ni ki singi dan buon ba ki industri kiba habagi pangi sitam habagi dok ngi kerdo kadang ga ong kadang ga jing khat balangi lai ban pha dwa heki balangi ngi no ngi ai shagam sli ga changki ublei un ker khu ya kata ga jing ai changi bar yo ga jing kot jing khia ban yo spa ro ha ga ni ga berthai kum ki khon ga jong blei ngi tep ha ba bud ya utra ngi ha pro ban ya ki ba bun ba ga jing Kijilare rengkat kijing pun shoy juga pop woman. Ndai don ki kular ki ba thiang ke chong turai. Ki ba penla yengi. Bangin sno ba pan yai ne hao. Ki don ki kular ki ba thiang ke chong turai. Ki ba ula kular. Ki ba penla yengi bangin sno ba pan yai ne yo. Ban yai ne hao. Ha ka jing ya lenti ke chung ye ka pertai. Para bang inye kren kat to ka ne shapang chong ki. Bat kumpno kisan bat ki ai bo de ka jing im chongi ha ka ni ka perthei ka badap de ka jing ka baningkong ka jingkular ban don ringkat ban na ka sngi hado ka bawai no ka perthei ka jingkular ban don ringkat man na ka sngi hado ka bawai no ka perthei Gospel Matius no kabar pura kat khan ri war pho ge thu shabaka hukum ka bakhat do ka bob Jisu ai lagi senran bat ka balong bat kata kalong ban lej ka pertai ban pelong senran ki ban riu paro ban pen baptis papan hikai de ki bat halor ki ne kular ban long ringkat pat ki ki hala ka sngi hado
ka ba wai no ka ber thai kane ka jingkular ka jing snow skami ki sinran bahadin ka sngi pentecost kim shep ting shu ki jiu Hendrai ki mi syakmat man pla bau Jisu layap pada ulami pat bau Jisu tau layap pada ulami pat ulang tau Kris bada ka bengai jau on yo jaga jing pendem pulai kitab kampu ustaz nang ka benengkong der utra Jisu pendap bila kekular daga benon rengkat bagi senran udon rengkat badu pol bagi wairo ki bengai leba ka jinyalap ka jongki bagi nun pan yang ka khmat ki nang susar bagi badan bor klem shep ting ban keren ni kecil sisa, kumbaga day ban long. Kinur pergi sur, na pergi song tho, jaga jinur kan ke jong try, ke bolu kular heki. Day gitu ki por ki babun pa naki. Lagi day ban yap, lagi ban do no lagi jing em na ketau Kris. Ho ya ke tu ke por ki dan bun pa naki. Ki bela day ban do no lagi jing em na ketau Kris. Day ki song tho biang. Bawat ha ke por ke pergi ban lek do. Utrai Syam ino yaki. Para pengaj be ing ya jika ka perthai. Ngim long barway. Utrai ukular bener rengkat pat ngi. Ngangai kidon bun ap deng jengi ki bala pule. Ya ka to ka poem ka bakartang footprints in the sun. Footprints in the sun. Hang to la yetho syapang ka wai ka bri ko po sliu. Maka ya haruduriap utrai. Haka jinyai lenti Haka por ka besuk ka ia berdan sau teli ki dinjat. Ndai ka por ka shitom ka jinjat per ka i badon tang arteli ki dinjat. Ka kali na Jisu ko ong. Try. Kadang ka por ka bangayat pat me. Ngayo i ha pangapai dia badon sau teli ki dinjat. Ndai ki don ro ka por ka badon tang arteli ki jinjat. Balai mo. Try Jisu jubab ka uang kun. Kita sau tali ki denjat ki ba piyoi ki lo ki por ki ba suk ki ba sanye pi par nga syai ki rengkat pat pi de ki to artali ki denjat ki ba piyoi ki dai ha ka por ka ba phim la pan ya pi pang pi sitom pi kan do ka jinge ka jingin jar ka jingem ka chong pi phim la pan ya pan amara ka to ko por wong asyura pi ban pen poi saka jeka ka ba pitmo ban le Kung kikun ko jong pulay ngali jumat, ika jong kajong turay. Kidan kipor, kibang imat, ika jingay, ika jingin jar, ika jingdok, ika jingkerdo. But kum nong ilike na ki ngim sngaw to. Nalai pai din sngaw to. Ya ka jingdon rengkat kajong turay. Ngangan ito ipi sausian kat bang kat mau ngalai na ka jingyap. Nai keng ka papang ka basito. Uturay, usumari nga kita kipor bro ka jalanti. Pela yu perkat ya kajing ya kayo kakot. Hakajing ya lanti kajing yam. Hakadi keniat singi ya kawen ya keren baru wayu para bengai ubadan shipau ngot ki khon udai tang nong rap. Ya keren yu shipang kajing pendap kajing ker khu ko jong turai wong kum ne. Wong berstor wong am sung tho wong kum nong alam pendap ki khon. Ki khon jong uter sisnam yu kum to shipau ngot. Ngam sung tho wong kum nong alam pendap ki khon kadai tang nong rap ubadok. Kum to na do bagi dang red hado bagi na sao nga sedang man pelai school ye ke baraka por ke pelai school nga ai bai kali man ga si ye ke na khenya ka pam ye ke ti ka jun kap gi khon ka long sha ba pala wong abang nga khenya ka ta ka jing mi na ka rap barka ta ka jing pulut na ka tal ka jing ke sam kam ya position no shanoro wong nga sung tho balau trai kar khu lau trai ron rekan ngamla setia ban pendap laka juga yang sam. Kabar kajing kular, kajong turai kalong pan ay kajing suk. Kabar kajing kular kalong kajing kular pan ay kajing suk. Kajing suk kadai kawai ke bagi beriu barok kia be pan yo ya ka. Ngiru barok hang ni kwa bandon ya ka. Bandon ya kata. Kajing suk hakamet ba musim kam tam Balangi kali ka ay mo kajing suk. Ngilapan batai ka kat kum kajing song thu shimet jange. Bat ka long ru kum tai ki bun pa ki bri ko batai ka. Ngan ai ko ka nuksa chapang jong ka. Sisin la no way nong drodor. Ubakwa ban roy kajing sok. Ula pelut bun tayawan perkhat ban roy ya ka.
Nrai kam wan setia ke jembut jung perkhaco. Nakapor sakapor le sudro le supru kum to taru bretno. Nai ka bakhadu kala wan sho ka jembut chong. Ban roy ka shai ka bajrong bat ka bahe. Rengkat ka leher ka bajur ka babe ka. Pada senda jong ka ta ka shai pat. Udroy au dieng operet. Pada hak tau dieng ka ka skum sim. Bat ka sim ka bayo tia lengai. Hap deng ka jing pesut jong ka leher. Bat ka jing sawa ka bajam ka bami na ka ta ka shai. Hau bela dia bela peyi la ka ta ka jing trai ka sim ka songpon. Badu tho hang ta. Peace. Lani ka jing sok. Para bangai bi kita ke kadai kata kadai ka jing sok. Ka jing sok hap deng ka jing ki phalo na ka jing be ka er ka bajur bar ka jing sawa ka bajam na ka shai. Hre lengai yo thia ka sim. Kadai kadai ka jing sok ka bu jisu kular. Ka jing sok hap deng jong ka jing jenja. Gospel bionis nong ka sa ka ba arpun yo jisu wong kumne. Ya ka jing sok ngai no api, ya ka jing sok ka jong nga ai pi. Om kum ba ka ta ka perthai ka ai. Ngai manga happy wat ki ku slide ka do no chong pi lemne wat ship ti wong chu shu gospel yones no khan ri ka palai pulai ngala kren ni ki ai ro happy ma pin yo ka jing suk hanga ha ka ta ka perthai pin yo ka jinjar dai tolong slur pi ngala job ya ka ta ka perthai para bangai bi ke de jing suk ka ba penlai ki senran ba ki bangai laba ka jelap jongki ban suk ka sim hap deng ka jing sha le ben ki jing sha ba ben ki jing duk ki jing kerdo ba ki jing sha pen ji tom ben ba ban lei ru na ka pene ka perthai ha ka jing suk ha ka balang jongi ro dan bun ba ki kme ki kpa jong ka balang do ka sedang jong ka ha ka ri ka jongi borsing siang bula do ya khat sim wala pediang yo kres Kamanaban mat ki wei pat ki bala nyau thalai ka jing suk jong ka yi ka sap handrai ki bala sham yo kres bat ki sham ka jing suk ka ba shisha ka jing em ka jong ki hado ki ki sngiro ki dang bun ba ki para bangai ki ba ma di ka jing pang ka jing shitam ka jing em jo ki handrai ki ba suk ha ka man siam ha ka jing shakri ka mu stor ka sa ka jing ka mau i lagi para bangai bi ki bala mat ka jing pang ka pan ni ki rengkat ba ka jing dok pada ka jing long ka pukum kata ka khmat jong ki pat ka phu som ki klam ku sai na sai ke li phi na sai ke li ki hap deng ka jing stong ka ki api song sok ka jawab ka long hoi pastor ni sok bat ki bun na ba na teng jong ki hadin ka jing shitam ka ba khia ka ba Ringkat ka jing bom da yo bhai ka sumar sukher ka ba bit ka ba biang ki lei chlau kun ran ki riu ki lai yo pai ka jing sok nado kane ka perthai ka ba dap da ka jing jar ka ba lai ka jing kular ka jong trai ka long ka jing kular ya ka jing pentekan ka jing kular ka jing pentekan ka wei pat ka kular ka bu trai ula kular lagi jong sunran Bela ka jing nong bot ka dai ka jing pentekan. Hakal nong ka basau jong gospel yo ane suji su kren lagi senran. Baikin om long je basau si. Habaun late no shalo jong pa. Uji su tip ha ba ka jing su si ka penong ki briu baikin om la pan bam bandi. Kin do thia kin do dam kin swai kin pang bat kin om smart ro pan trai ban kata. Uji su yo ib lagi senran ki sa ka jing long ka bagum kata. Mission kebolawan ban seng kan ka perthai kan nompoi setia chano damar kata ukular haki ban pha yo mun sim khoj mun sim jo jing pentekan bara gospel ka jong yo ne snong ka khat sau khat ka ba ar phun riu u jisu u ong gum de hala ka jogi sunra reu tau nong pentekan mun sim khoj yo tau pa un pha ka teng jo ka uta ken uni kai pi ki ai baro Pat un pen ket mau ye pi ki ai paro ya ki bangala ong api ki sunran hadit bu jisu la yap ki sngosi ki no men siam ki du sing kerban hoi wat how jisu la mi pat bar ki le shem maduru kim pat shai per thai how jisu la kiu shabdang la pendap la ka kular ula phai la bun sim ma khoi pen sting ki tikit ba kia chong ki sunran
ban hikai ban yalam ban yada ban iPod ban ken ki por ki ban kamparo pol ban kan mau ke sisi rom kalau nang pra ban ka ban riu ha ka por ka ngim tip su kum no pan le mun siu mu ya rap ni ong pol kum ne kum ju de mun sim ru ya rap lem ni ka jing trot changi namari ka engin ruai kat ban dai piang ngim tip su da si shau tong mun sim hu kut pan ka ban tai changi ha ka jing ut hir ki bom la para pengi yu jisu kular ban pengen ni lagi nong buat baru pendap ikan ka kular kan ne ka jing kular ka yai ne mbat ka skema do ka gisngi pikir mau ka jing jia ka songsi men mau Graham Staines missionary Australia ule siapan ya perkat pada ngut ki khon ki badang kret ki song how di sha ka snem si jar na spak na pundai Hakata ka por ki nang tok khupor ki kli ka start Staines ka khun chung Graham Staines ka badan tang khat lai snam ki kli kum ne pi sngo kum no haro ka jing sha pan ya pi pa jong pi sngo kum no ka jing sha pan ya pi pa jong ka samla rit ka jupa nga ai ngu yo blai namar bol ibet ba ipa jonga in yap na ka benta ka buram ka song ngai ngu yo blai na mar bul ibet bai pa jonga in yap na ka benta ka buram song kalau Graham Staines hadian bulok jong ka bla sap ni yap ko nga map iki wei na mar ning kong ngalai yo ka jing map jela de na Chris para bangai bi mudur ma phi hari nong wei lai tli ki sunduk met yap ban mi nagaju ka ying hagaju ka por kataru ka jing yap ka ba shusha leben kanu ka jing thang ka musim dei ta ubla kular ban pentengan upen tengen ni ka ying ka sem chung Graham Staines ka lok ba ki khon chung on ha ka por ka ba kum ka ta ong por ka shiti ka ba ar ko ring ka ban ko khat ka ba lai ka ba saw ong ne ulong bala ker khu yo blai ba yo jisu ku ba yo pau jisu ke so tra jingi u ku pa ka jing isnai ba du blai ka jing pentengan baro wa pentengan ni ka jing jar jingi baro khana ka ban ya ai bor ni ban pentengan ni kita ke ba ha ka no ka jing jar da ka ta ka jing pentengan da ka ba pentengan jingi nau blai ka sa ko khat do ka jing ku lar ka jing em ka bom ju kot ka jing ku lar ka jing em bom ju kot kani kalong ke jingkular ka ba khrau tam na baro ki jingkular ke jingkular ka ba thiang tam ro na baro ke jingkular ki jong trai jisu yones no ka ba lai ka khat ka ban riu ko ong kom ne na u lei la i ke ta ka tai ka bur thai kan bu lai ti noi lo khun ba la kham mar bai bo wei ru ba ngai hu nom jot sho han rei un yo ka jing em bom chu kon ka ju gospel no ka si phau khat ka ba phra ka ong kom ne manga tenga ai haki ka jing em bom jukot bat kin om ye jot shu lano ro lemne u e ru on om pni kan that ki nagakti jonga au ti so kliya baro ki baban ban rung shaka balang nado ke sedang man sodu ado ke temen balai pikwa ban ban long kristan ma we pikwa ban pni sno ya de shaka balang kejubab neki kalong ban but yau jisu ban yo ya ke jing em bom jukon ban but yau jisu kamlang ka besuk ha ban ya ka len tikem ha ban ba la ka ding phna man gesngi ha ban khain do ge paro ban ngikin mau ka liu putros yau jisu bu khain do ge paro wong traya khmi ngela ino ge paro ban ngeli but ya me ha kum tangin yo ayo kejubab kalong ban sunshar lam baru jisu para pengibi ci sin ke singin lek sekatagari kabangin om yap shu kari ka butrai lo kular ban ai kita ki ba i je o kari ka bla tho kitab chin pa ko nok ban yo kat khot ka ba khat lai ni ka ba khat yo kan puli ka ngong ngom ne te we ni kita mu san bla kali udah ong hanga kine ki bla kop kita ki jan kop bali hatu ki long ka yai panang no kilawan tinggal ya tua uku kan rat metip mame teu lo ong hanga kini ki long kita ken ki blawan ka tak jinjar background bar gila saja kita ki jan kup chong ki ba gila pun khoi lai ka snam yu tau khun lang bron
Lamar kata ki long khmat kata ke khadu blai bagi syakri men sngi pat men mit ka kentang jong par utau bo shong la kata khat un shong ka hlo jong ki kin than sho lemne slang sho lemne ke sngi kan yo sho ki lemne ko dong jing shit na utau khun lang prat wa teng kata khat un sharai ki pun ya lam lenti ki syaka prikri ka jing em par blai un nyat no ke jing chau umat paro na ki khmat jong ki kat no ka jing tiang kadai ka keluar ka jong traji so ka jing kular ya ka jing em bom cepkan para pengai kini ki long south ki kular ka jong traji budan bat men ngau pedeng chi ka chan me ki kular ki bathiang ki bane ki scam bat ki bom chu kular ki kular ki me ki khon ki kular le ki me ki pa ki kular le ki khon ki ba ye ki bathon ki kular i wei ya i wei pat ki long ki bom ne pat kin kelak ki kular utrai te ki ya inde bom chukot habang ya ye ka perthai ri khlau kun ki pilgrim to ge ken mau ki hukum utrai pat kin shan ye ngi hakano kono ko jinglong ka bangi nyen ye kan do habang ya ye ka perthai ri khlau kum ki pilgrim to nyen ya ken mau ki kular ka jong utrai pat kin kin shan ye ngi hakano kono ko jinglong ka bangi kan do Ublay ki para bagi bi utra ju ki pendap le ka jong ka kular ha kitab jing kengkel nong ka par phulai ka khat ka khat khandai ka ongum ne ublay long riu bu un lam ler lom ne khun riu bu un kla ka bombot ya ka bula ong un om le la ne ka bula kren un om pendap no norwa shimen si me ka jirwa ka bala span du pusau ongum ne ka khat ka baning kong kat no thiang ban shan yao ban pediang ke tien bu ai ban ngej haku lar cho ban tiep ro budai utrai ki kular ke jong utrai ke lang ke bathiang bara bangi perkhat ge la ke sngi la ke jinyai pilgrim ka long ka ba e ka ba shitom re bangi ken mau ki kular insan kin ai bor ni bangi nang yai ban pendap ke jinyai pilgrim ke khendau bangi ngin yo ye ka ta ka kular ka bathiang ka kular jaga jing em bom jikon ublaim kur khula tien bala beda pedang jo jing tlat na ka manta ka puram ko jong Yesus Kristus amen Kublai si bani pastor mal ka kubor no aingi kubor jong ke jingkular tu boleh nang kerku bat orang kat bat piu tu min ya poin skoi pat kubentar jong ke jing sekri da ba ai ke jing aingu bat kat bang dang lum ye ke ke jing aingu yo sneu ke ki art ki koya ne ke art ki balang nong kesen bat ka balang lum pering hadin bala de ban lum ke jing aingu min yo an kerpat Reverend ke pariat ban sapen kentang ikni cengyu te kat ba kabalang nong kesen depan krek ban wan ke ceka ber bej ban ai ke jing ruai koyar ke jong ki ngin ye ruai ke jing ruai ke ba chispa sau punyeu balang tang ka wei hang ne bat haneng bat imbat yam hakaju kieseng krau long kun kiriwai kirukui rau long kun nangiru kaya itu barok lai teli ke jiruai ke bacis pak sau pu nyau bat kun samla jong ke balang nong kesen ke semahawan wan lo sikit balang hang ne we hang ne man hanen bat embat yam ha kaju kiasen krau long ukon ya riwai ki reu kon krau long ukon nangiruka ya jeng empu try jeng ngay wan bing ya prem you
ki jorjing yaban borjong uban san ya ulat lon ma kersan ken pe shan ulong ya kiba ing dom san na jenjar bangin mi ba uyai ban langit la swai om don nangi banjang nari klau ba shanek boy so ngilang. Balang hangin
Nang yapan Tesong wacha Wacha jumpa jimpra Kanwa Kita kaya na duta Kinda kalon Lenti shadow shaplen Balang hang di badhane Juang kawe Atraingin nang yapan Tesong yangi Wajah jumpa jumpra Kanwa
ngene duai ko kpa jibap neng kan ngedap daga jing songu kapakrau imi ko kunrat kumni ngene kacan mit jong ngene sngi hagam Malaysia elu jong pai lang jong me boleh poi lang siang ngene jing assembly kapakadar hang ni ka balang pendam yong nagilai teliki sinat kibadan roh popo jaga assembly ka jongi ngis ngobadai ngu ime ablay be bet nei namra ka jingi ka bakrau ka pala bat ka mamayan hag mambala pala kat ni ko trai be bat bis nei banya walang cheng ka assembly nagapta bangin yo igaban mani ban chakri baru ban bendan buram ya ka kateng ba khu chome ni iru atrai ka sangti ban bor chome ba ka jindon na kalem chome ya ka ba mi atrai mem chem le no i na do bela seng ya ka jong ka balang ka chome hakini ki rom ka si jain tia be ki jongi mela paroi ban mela kerku ingi bangin roy kat ni ko magilong menta isne na marka trabe ya ngi kerpat yame ba ko mela lambat mela kerku ingi hakis ngi ki por pilino jedin jo ka jing em ko jongi ba menang isne ko trai bana ya tin lenti ka jia lenti ka jongi kat ni ngi don ko trai ban ya wan nala ka jong ki palang ki ba pher ni don tangka wei ki cimot pat kata kalong bangin pen krau yame baru atrai ngidon ka jing muru atrai ban pen emru iki mensim ke bokodor ya ke bame atrai me bat iki me kwa ban penem ya kiru hakane ka chan mit ke bam tang lio ngau ka tin ka jame ke ba pen ken mau yingi ka jingular ke ba kra ko pla ke bame atrai me don malle haga jing em ka jangi ker ku namar kata ru haga bukum ngir ka chan mit ke ba manda Haka bakum ngiri ka por ngiyo ikaban syakri me tega bagin ai sika kam ka chame yarap atrai namar kata ngiwan ra yang dikicing ai kibaret ka chongi bat ngidwai bum stay ban kerku ban pengentang yaki basika nugu nugu kam kabaka assembly ka don ban penrai kam na tega buram ka chame yarap atrai kin lang balar kam bat kibas saiso na tega kertang ka chame hi Idwai sa sisin ko tral makan ka chan mit chon ka sngi kerpang ya ka chong ka assembly ka chong mau kerpang na do umedar tor skatri yagi nongkit kam ka assembly ka chong bagi nang la ban ya lam yo lo jong pai lau jong me kenapa ka assembly ka chong me ko trai kanang ya chaprang bat kanang pen rau ya kanam bat ka buram ka chong me yarap atrai bi ru kum melari melas sumar kum melaran kalle bat ni lam ki kam ki bangidan nagaliang jogi rang ba bat kum ju nagaliang jogi sengam thai ni dwai bus nei mana ai teng ye ki ru chome kum melaran hakani ka sngi baro ka wai haga sngi ka blas ai dat ka sngi ka bakra kuntang ka chome haga ngin pendap ye ka kam jong ki syakri me bat kam atrai haga bangin yo i ka ban syakri me hado ka sngi ka bakra kuntang chome Haga bangin siya ngauru yekiu bawa jaga tin ka jame. Ken maulem sa sitin ru ila ka jaga balang ka jame. Kabala piang sobai ka assembly. Hoi kat ni kila pen kre. Kila pen bit pen biang kidon kam. Kila pen lut pen sat nagata jalau jong pai lang jome. Yerap atra bit ya. Bahadin jong ka assembly. Bagi tiar kinam teli. Haga bakaburam jo kan yai pau. Kapalang ka jame kan yo man. Ika jikir ku kemebenan pantai kerpang haka simti aturan marta kene ka chanmet chone ka singi irai ti yelri hakik sang ti gbo cheme shash ko ri ka jiduai ka jungi ma plet ri ki pop kengkang haka ka tau turam no em jeng jis ke skipan gidam gidi paro amen. Dan yo sono ke jumpen benar nakaliang jong ka assembly bat nakaliang jong ka balang ladadon.
Rebenur gaji wipat gaji sing pajba kon la shai jamit hakapor nyo buji ndu ndriu steng ru nyo buji ni gaji rai man sim po gaji lam jong balang presiden mau maram nong chairman monitor ni pole badwai Reverend FS Lipon ngi bandum jengo kat nang jengo ngi ikni koyar naga balang presiden jowai balang presiden yo pamtia nginyo ek subject assembly to khmi phi yo trai nongkren Reverend LS Pokshang nginyo ye gi jingna balik chen bawai murtor gi nikrong jingna assembly Reverend Moderator kini kilong gijing penbenaran kaliang jo kabalang kabanikong lakarpat ya kabalang Presbyterian Mausyut kabala ya kajirwai Prehemesim ya kabalang Presbyterian Lumparing bat ya kabalang Presbyterian Nongkasen kin sahabawan ap sijaka pelau jongka yimani hadian balawai kajinya seng kabalang kalapan baik ki yang nak benta jong pi kawai pat kalong lasai kesngi haka session kabalai haka por nyosteng ka session ka jingila perkat kam naga benta jongki rangba kanlong hi hagani ka ying mani bat naga benta ki kenthei kanlong hang ta ying school bat haka por post teng pan kandon ka jing penkala berkata kalong naga benta ki rangba ka session kanlong la hang ta ying school bat naga benta ki kenthei haka por post teng kanlong lo hang ni ying mani bat ka bakhat du kalong Naka bentaki volunteers baro kajing kerpat kalau makin skopha ban up hadirin balawai kini kajing seng ti Reverend Moderator kini kilong kajing petep nakaliang jong kapalang ku bless you. Asyaaban si penwai nak kajing seng kena janmit ngai ku bless ginong simtabaro kena kajing seng ya kapalang Presiden Mausyut kepala alam kajing rai Sim, store simsat ba simdai jeng pulih tuan nang tai store Israel Kongwin ai kubor kinjong blai nang ta Reverend K Pariat langi jeng anyu bat yakin ki atli kwayan nang balang nong kasen bat lumpering ai ngi ki luai lemik ki kubor tu blai nang kerku don kat bat pi nang la man roi ha jing I bagi jing sekri ya kakam ko jong blei kerku nang mentai jong ilang baro nang silik pai ni lem ki jing kerku ha ki jing im ko jong I ngini ruai ki jing ruai ka bispa arpu pra bad hadin jong ne ki jing ruai ngan kerpat UN ki ex moderator Reverend en kinong lang insa lai ngi da ki jing kerku bat penwai jing ruai ka bispa arpu pra mensim baku ublei badap de jing ai pen kendu nga bapop yo ngan hap sia jing jot to pen im pen thmai adok nut jonga ya syong to yalam nang hikai kun ublei ngan yo long baro kitikot kejirwai ka basispa arpupra Simba ko jublay, men simba ko jublay, men simba ko jublay, badam dajing ay ben kendo ngabapop, ben kendo ngabapop ben kendo ngabapop yongan hapsa dunya do pen impentep mai hado nut yong asyong do ya gai con đô lấy ngàn
men sembah khôi nan neng nan wan nam nhan barem ben khôi ben ten tang no ben khôi ben ken tang no ben khôi ben ken tang no đang dục lấy ngàn ya ro do bên em đón em mai hạt đồ nốt gió ngã sông do ya làm nàng hi cai con ôm lấy ngàn nhớ sông men sembah khôi toan men sembah khôi toan men sembah khôi toan ding na ben pau hajan ben gai mem yan yang ben khôi klo cùng yang ben khôi kloi cùng yang ben cùng borda sisha do ben em ben temai ado nốt yong nga song do ya lam nang hi kai hôn ôm lấy ngàn yo song Ablay tukar khu yangi hagabangidon hapo kanega ying bagantang jongme. Bat to pelaj no yangi da kejingker khu jongme. Yaki banta baro kabangila yo ban sekri yeme. Toda ai ba kejing ai kabadab yang kajong trai bruno pen em jongi u Jesu Christ. Kajing it kajong blay ukpan abom jukut. Lembat kejing selok kajong mensembakut. To ai bakine lai ki balong hawe blay. Un yaisin syari ya kajing em jongi. Ki khun balasus pa daga senam jongme. Laduk mentah seduk ki babom jukut ro. Amen.